Kuble yuki baro kini gilong ki kubor bam tagasngi. Ba balaje jirwa ubade nong yalam jang kasenjuk ki tribe nong nya akali kamai bri nyutram KSTBNKBH ringkat berkiwi pat kinong yalam jang ki kali kamai kilalit banya kendu ya superintendent of police SP ke East Khas Hill District hagani kasngi. Ban pensngau ya kajing sngau kia halor kajing jia sya thombor jang wi nong nya teksi ka senjuk kala IT ru da kajing ujor bapura formal complaint sya USP da ka badawa baki bor pulit kin shim da ka senjam ka bating persya iki badan keti hakani ka kam kila ong bakani ka jingjia kalawan ra ka jing sir ba ka jing bam shngan ya kinong nya akali kamai hai ka jilla ba bala jit jirwa ulapan pau ba ka senjuk kam la satya ban sha ikum gini ki jing ne pat ba bad ula dawa ba dei ban kem no mardori ki badan keti bat ban pengat iki ki kendon an ki bating Shushu ka KSTBNKBH kala kentu ki bor sarkar bat pulit bakin penkhanya ka jingya dai ki nongnya kali kamai khnang ban pentikna bakin la ban trei kam da ka jing shngan ba ka jingya da ka bapura ka senjuk kala mahamru balada om shim kya ya kani kaman kin hak ban shim da ki wei pat kila jingya ki pat ba ban dawai ka hok jong ki nongnya kali Mata kasi ka nakaliang jong kasenjuk ki try but ki try kali but nongnya kali kamay ka brief nyok trap kata ka bakentup lang ki association boper naduk ki tourist association haduk ki pick up haduk ki truck nang tapat ki archaka borok hat te hakani ka jing yalang jungi menta kasni iwan ban peremjor ya katu ka jing syak takti jong way na ki dekat jungi but ru bolong ta unongnya kali kamay te hakani ka jing yalang jungi mentas ni ngilawan ai kata ka formal complaint but ni demand ni kata ka strict action na banunsi baka baki nakaliang jung pulit bakin shame kata ka strict action persya yung ni ubreo ba laktakti yu para jungi te hakani ka jing demand jungi ilabu ya kata ka immediate arrest ne ban arrest no yu wot lamar ba unia ulapan kenya ka an lengba juki kam jungu nang tapat ka strict legal action ba nakaliang juga police department kidi benchim ka strict legal action ban ajing seneng ru kanang ba banyo ban ajing seneng ru kanang ba kanum jashu kani ka jajing ja ya upara ba nya kali kamay jungi ban kabalay kalong ba ban revoke no ya ka arms license jungu kumbang itip bro ba utu ubreo hatu kusngi wala say ya kata ka pistol na ka badan mo katiar hele te lada udan ka license shisha lada kumbang ilaong mene lada udan ka license shisha te une ubreo de ban revoke na ka license jungu ne ban keni no ka license jungu bat lada umdan ya ka license de ban pengat jungu hapo ka illegal arms act lamar boleh kan ban say ka tiar hele persya ubreo kamdan hanu kaan and it's against the law te kumtahi nakaliang jungi ru ngila demand ba lada udan ka license ru di man revoke na ya ka license jungo namar dat unia ubre umlong mentally stable bandan ya takatiar te takada nakaliang jungi ngila demand ya kini ki lightly gi jing demand jungi kanang ba ngin pendu pendam ya kata kajing syasyo jung driver namar ba kani kajing syasyo jung driver kumbang ngila ikran mena kidan ba hadu bala poi bendu ya ka jing em jungki takadaw nakaliang jungi ru ngi persyajor but ngi persyajor ba ngi akwa ya ka police department benchim strict action persya kini gi judge bre amar boleh kan long kan jing sneng kanang banang ni syakmat kanum jashu kania wat lada hade ka state jungi na wat lada ka state jungi na syabar jung ka state jungi ru ngimdai ban ailat kumi kini gi judge entah map kan syang utrahi besyasyo lada upiang ya ta ka jing pan map jung tau bre bajrong kti kata ka syang utrahi andre nakaliang jungi te lada utrai ru uhon ban shim kata ka jing pan map jung tau bre te udai ban wan pan map umdai tang na uru andre na borok ki association ya na po ka senjuk baru nakipat ba borok khoj udai ban wan khmat hapo ki pathai kubar gila pathai kubar baper ban wan pan map hangta ka por ngin saya pet bangin ni map na ngin ya khmat ba ka syang ru hau trai ba map na em ya uni bale yu basyo yu para jungi ya kata ngin ya kran ya kata te kadai ga jing shisha ni hap hi ban keno ba direct ba kini ki bre ki don jing ya dai bat kabor lada kim dai direct ru ki dai indirectly but hakta kanong rim hi bengi katu kusngi ru ba ya bodok barang li ma
le kum gini gisngi ru PE kum ya i presiden jong ka HYC iba roy kisu tang ba syukran kum tu kila saman kila henra yo ni ubre upat ula sai kat da katiar te umdan ta ka jing saman ne umdan kata jing khat ban pensyai ban i ro umdan kanu ka action ti kani ka pen isyai si kipat ba bro ba lada pidan ka jing ya jan bat kabor pidan ka jing ya dai bat kini ki badan ka po kabor lada phile saka company ya bre ru kanum jai ya pi kanum bawan twet num dan bawan wat ya pi pin ya da ka basuk pin kan khut di kalinti jong pi ya kata tingi ihi kan ya kata tingi ihi mah bro na pi ong kom no na kumbalong menta tingi ihi ba kabar te katrai tang na menta ki bahe umde na menta uduk urang li ada kadai si sya botre na menta uduk urang li am kat ni ka jingja ya ki berit baria am kini ki polis na ka sarkar eru kalayarap buat henrai pat ngi iba lada kaja kanu yurit uria umjudan kanu ka jing sem kle na jing ba kle na kaliang jong ka administration dan ka police department ro wat gitu bala jati kini bala adab ngasusem nuksa kini bala adab te basya show driver sete sipo asam basya show driver hadu uti sipo toolgate mah hadu bandayap kai kata ka action bikisim hadu mentaro taki culprit berkibat ada kimdei kita kibre bayajan mat ka sarkar lada kimdei ta kibre bayajan ma sarkar ti manu ba protect yaki kidai kibre jo sarkar hi am lada ka sarkar ka kwa sisya aba ka sarkar ka kwa sya what you kin nong yalam seng balang ni aero ki saman ki khat ki pa hajar ri what ikin nong yalam jongi ki association ru kidan melasya pengat apa ki kes beper te kapau sya itu lada pi persya ka sarkar lada pi persya ka sarkar lada pim dan lang ba ka sarkar ne ba kini kibre bodan ka buar bayajan ba ka buar tempat ya kajing im jong piru kalong kordet kumbaong na ni kasi ka kordet wat tang kabela ka kamay ka kajiru katut lot baro sim dan ban strike ida ban khot ban strike itu nang kali ni sanya kamay no oh ya kata te lada kimshim ya ka action mah ka legal action ni persya ini brio tek ngim nakaliang jongi ka sunjuk ro ngim ban se ban hap ban wan hiar madan baro hi ki driver kin ya hiar madan kin pep ka bela kin pep ka kamay kali hata ka puat kin sa sautu katno ka jingjing jar lada dan mangi driver dan nunong kit nong ba jong pi manu ban kit ban ba ya ka jing jong pi ka jing don kam jong pi ni nadu i ki turis ngi ba hadu u khaw ngi ba ha nadu ki jor ki jap ngi ba mangi telada ngi khang mangi im kamay syu mangi ka e ban japat ya ki pat ba bro kay banjapat itu yung tao pen ibor let's say ula mo ban bam nakata ka pistol jung u ha ula mo ban bam nakata ka pistol jung u ban bam i ladang ngi penduk na kata ngim kamay ngim kit khaw ngim kit i asia yung jungi te kumbangi kran syai baik ba kum ngi labu ba kata ka demand jungi ba ka immediate arrest jika strict legal action but ya ka revocation of arms license ma kata ngi la kran baik da ba syai baik ya kata ka ki jing demand jungi but du lada si kumbaong mah kini ki badan apa bor bangi syakri na benta upaj ba bat na benta uduk urang li lada dei si sya kumta timut kidai ban sim action ba kidai ban sim action mardor hi uni ubria kidai ban pen sitam bat ru ban pengat hapo ki kendon ku ban kumba dei ban ngat ibu na mutin frame ngin ai por hi kan ne ka tus ngi hi ngin ai specific ring in dalai syong lot ki sunjuk borokhat in dalai syong ki sunjuk borokhat ngin saya rai kata kat nus ngin ya ai por ikinya tapi bangi ong banginum sangap jar ngin ai por sya kat ne ka tus ngi bat na nakaliang jeng ka sunjuk ru ngin ya syong meeting sya ngin ya syong jing elang sya borok kinong nyalam bat ngin sa sim ya karai kanu kata karai bangin le se kala karai ru kala bedai bangin hap ban hiar madan ku bangi ong bangi hap ban strike ni hap ban ni ban pep kamai ru ban nginum kamay ka lada kap mengipat yo ya kata ka hok jengi